Ki nongïalam ka Raid Nongkhrah ha ryngkat ka jingdon ki nongïalam shnong na Paham Mardoloi ki la pynpaw ba ka jingai jingbit jong ki ban buh ïa ka dukan kiad ha Umdon kaba don hajan ka shnong Umpyrhing bad Umringsai ka dei hadien ba ki la ïohi ba la jyllei ki dukan die kiad be-aiñ ha Nongpoh. U Bah Louis Syngkli uba la kren kum uwei na ki nongïalam raid bad uba dei ruh u Secretary ka shnong Paham Mardoloi u la kyntu ïa ki paidbah ba ki dei ban ailad noh ïa katei ka dukan kiad namar ka dei ka dukan die kiad kaba la ïoh jingbit na ki bor sorkar bad kaban sa die kiad katkum ki kyndon aiñ. Hynrei ym kum kito ki dukan die kiad be-aiñ kiba die be-aiñ khlem da don por bad kiba kwah die kiad sha ki khyllung khynnah. La long kumjuh ïa u Bah Fullmoon Syngkli, Assistant Rangbah Shnong ka Paham Mardoloi, u la ong ba katei ka jaka hi ka la hap sha ki shnong Paham Mardoloi kata katkum ka jingpynhap da ka Raid Nongkhrah. Dei nalor kata ka nongrim ba ki bor shnong ki la ai jingbit ïa u Bah Cornelius Karhunai ba un buh ïa ka dukan die kiad ha katei ka jaka. Na ka liang jong ngi ki nongsan nongsan ka raid, nga sngewbha ban ong ba balei ngi ai ka NOC ban plie ïa ka wine store. Ka daw ka long ka jingïohi jong ngi ka long ba bun bah ki dukan kiad be-aiñ ha kane ka thaiñ jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ba ka bha ka wine store ban ki die kine ki dukan kiad be-aiñ. Namar ba ka wine store ka don da ka por ba plie, ka don da ka por ba khang. Hynrei ha kine ki dukan kiad be-aiñ pat de ki ïoh 24 kynta. Kynta. Bad ha kajuh ka por nga sngewbha ban ong ïa ki paidbah ba pyrshah, balei ki pyrshah ïa une u briew ba la ïoh ka jingbit na ka sorkar. Sngewbha ailad ïa u ba plie, ban plie noh ïa kane ka wine store namar ba la ïoh jingbit na ka sorkar. Te sngewbha nangne shakhmat nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ym pyrshah ïa kane ka jingplie kane ka wine store. Trai te ngan ong ba man ka por nga pynshai ïa ki khmat media ngi la shen shen nga trai plie ka sngi ba ka jingpynshai jong nga ka jingïoh ka sla legal hano kam nga leh kumno kam mynnin nga da pynshai. Te mynta shisien nga kwah pynshai khyndiat ba bri ka jingbun paid ngam ïoh lad ban pynshai shaphang katu ka jingplie don na pdeng ba ki ong nga ba ha por nga ong ba ka jin ba kan da la pyrshah ki na wan pyrshah ha por ba nang sdang ka la pynsangeh ne kam. Ki don katei ngi sut ba ki kylli ba ki khlem pyntip. Nga shu kwah pynshai hangne ba na ka liang jong nga u trai ha por ba nga sdang dei kam u snem ha u December 2020. Na ka liang u rangbah shnong Umringsai uba la khot ïa nga, na ka liang u rangbah shnong Umringsai la khot ïa nga ban wan sha dorbar. Ba i la kylli na ïa ka daw phi tang trei tu nga ïathuh hok ba ka kam jong nga ka dei na ka ba nga leh ka dei wine store. Ba nga da ong ta kynti rang khmai rangbah shnong nga peit ba nga hap ïathuh kam ba lada ngam ïathuh mynta la shadien bud phi sa ong ïa nga ba nga thok. Nga hap ïathuh hok pa ba ngan plie ka wine store nga dang sdang mynta nga dang pynhap tiar pynhap maw. Te phi te u ong ïa nga to kane kam te sha ngi na ka liang shnong ngim shah ïa kata tangba kane kam hap ban ïakren bad ki dorbar shnong Paham Mardoloi ba NOC bad ka raid. Te ka kam jong phi te ngim lah ban ong ïa phi nang ïaid shakhmat. Ta ka jingkren ïa i. Bad haba dei ka liang shnong Umpyrhing bad u rangbah shnong la tip bha ïa kam ba naduh ba sdang haduh por dang im ki rangbah shnong Umpyrhing la ïakren ïa lok hi ruh ba ngi ong leh ïa kam. Te haduh por ngi la ïakren la ïa kat kat lang hi te la kular hi ba ngi ïarap lang te kam pyrkhat ïa wan ha ka jingïakren shakhmat ïa pyrshah ïa kata. Bad kaba lai na ka liang jong ka rangbah shnong Nongkhrah ïa lei ka na ïakren ka jingïajan ïa lei ka lai pun ba ka shnong Nongkhrah ïa lei ka nyngkong ïa shah ma la ïakren ba ki la ïa ki la jan shisnem la ka jingmut lor ïa kam. Wala ïa bun sien la ïa kynduh la shem. Te ka jingmut jong nga te ba ngan leh. Te kumne ba mih ka suk ba ong ki la khim tip ta nga lah ban pdiang kata ma baroh ki la tip ruh ki jingthmu jong nga. La ta kata nga pan bad sien lada ki jin ba kin da wanrah media lada jin da mih pynda ka por ba nang sdang pynhap ki hato por hi nga la sngewbha mardor ïa kam. Te mynta hadien pat ynda nga la dep ine kam pynban pyrshah mar phi hap nga kyrpad phi paidbah ki nongpyrshah ba pynkhat lem ïa nga shisien pat to ngin ai lang kawei ka met kawei ka mynsiem ba ngin ïatrei lang kata ka ba nga dang don kata ka mynsiem trei lang bad phi ruh. Ba la no ka bynta lada phi buh phi kyndon na ka liang phi ki marjan shnong ruh nga kloi ban leh.